Ka jingle kai football ka babaro ki pajba satalak jong ka perthei ki ij bat ki sngu tanatam la jupenlong haman la ki snong ki thau. Kene ke ju ke jingle kai la penlong ru ha ki snong lum shopping boy rembong da ke enter house ha ka dong opar lum shopping jong ka snong lum shopping boy rembong. Lawan ban sakhi kene ke jingle kai jong ki rangba bat ki samla da ki pajba jong ka snong ha ka lawan ru ban sakhi dau ba garlan sun ubade we na ki samla rangba ubala mi sakhaman ban irap kentiu ya ki khon samla ki badan ha ki sap baper haba ai jingkren ula kenturu ya ki khon samla bakin yele ban mi sakhaman ha ka bai de bat ki kam yele kai namar ke di galat galanti ban im kamai jakpo ha ki ne ki singi ki bamanta. Laidon langru orang ba senong jong senong lum shopping boy rombong uba hanyo kor sengkli uba ham jengai hing bat kiwe kiri orang ba ki belong kinong yalam senong. Đồng ai dùng lực gì của Nomor ba hak football hi sisin manglarung pemandan lagalong yo orang ba lagalong yo samla yo samla rang ba reng yilong kaju rei kawai ki jumut pat kabangidon katong galong ba kadai kaba katong kaba kani kadai ka benta kaba kongsan ba ka jingim ka jongi kaba lese kan long ka dawai kaba la ban wara ya ka jingkelah ka met ka jongi ngidon kam ban le ita exercise te kawai kentin kaba ngaju perkhat ka rukom long ke jong yu breu kulong ba hakar kom ke bajai jai pila ban penki ya ke perthai kita kini gintin ke bangkwa mun hakar donut lane hakar no ke benta ke ba mangi persyang lane ni don kita ka mensim manong bagi kita yang long kita ki sportsman lane yang long kita ki player sebai lekai mun ni lekai dak donut dak mensim ke bakut de ngamdon sipun gintin yang nakabor so menang pi bangai ku play kerpang ya kini ka lum shopping opar mo keba la pelong ya kene ka tournament lane kata ka jingya kilanmet lane kata ka benta keban peni ya ka jingya trilang kum unong pathai PUE ya ki news ba per ya ki ba ngiru ngila ya yo ban ya penmi news lengba jung ini haki kam ba per jung asnong lengba unong pathai balong lalong trahi dau ba rigid khumde te kumta ka jing khublei ka kerpang bat ka ba kam koridor ha kan ka por kalej syaiba garlan sun bolong blok koordinator ubadei lengba jong ka SBM ka Swat Bharat mission ho kanu kalong ka skutanat lengba ka jingdon ka jongi ngiru kum kinong peniat snong ngilala ban le sibun ki ki jing mentoi bat ka jingyo ya phi kinong song thau te kumta na kata kadau bangi i ka man sim bha ngi i ka man sim ba kelut ngi i ka man sim ka basbun bat ya ka jinglong riu rang ba bat ya ka jingkit khli ka jongi de na ta ka dau bangi khot lang i bain don ha ka ni ka por bat ka khlemat ka bamanta kum uwe na ukun dap shinrang jong ka ne ka dong ka than ka jongi ta kum ta phi i hang ni ude ubreu shisha uba dap man uba dap shinrang uban sayang ha ka ni ka por ban sa ai kentin khiar ki kentin rupa ki kentin kit bok kiruyang ki kentin sneng ki kentin kraw hakmat jonga bat jong phi umla ban tip manu ban job na pedeng jong phi ten rei ha ka jing ele ka de bandon ka jing job ka de bandong ka jing ram te kumta ki ke baro ki de bangin long bangin ang kiu sha prang pat lengba jong kita ki jing ja ha ka jing im jongi